ki khubor ka batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka Three Olives Restaurant bala play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating bala le da ka Meva Enterprise Menteri Kesorkar Jela uba Lahkmen Rymbui ha ka arpawai terik uno pra arjar arpau ulabo ya Mawnongrim na ka benta bantay ka Circuit House ha Amlarem Subdivision bat kumju ru ulabo ya Mawnongrim bantay ya ka Yeng School Thamai jong ka LP School ya ka pisa na ka benta bantay ya ka Circuit House labay de ka tanat PWD kabalong lai point arpusan kelor tingka Katba nagabenta bantay ya ka Lower Primary School labay pisapat de ka Border Area Fund kabalong arpusan lak tingka. Jonathan Arbastang ka subdivision kamde ka Bathamay kade ka Amlarem Henry kadangbun ki jiduna. Tayakane ka Circuit House kade ba nga pagpaw ne kam la banket ya kajing yaw ma Commonwealth amban ubalong u GAD minister haka ko por bawlong u PWD minister building haka ko por ba lengba ka ya kren ulala ban sanction ya kane ka Circuit House kajing don jong Circuit House kadai ka way na gibenta kiban pensuk ya ki officers lane kiwe pat ki nangdon kam barmadan kam syaka submission jengi kenang ba kinyo ban pendep ya kakam den takadaw kane kadai kawe na kibadon kam ngangas ngau kemen hado kata-kata bangilala ban penurlong ban ngangai scam ba hapo kajing kmi jongka piduri ba o kontraktor ba pentray kene kakam unla ban pendek hapapor kababiang ka subdivision jengi kalong ko subdivision ka terku kadai ka ni subdivision kiba dan shibun kijing IA jong blay bat kadai ka kamram jong pi jong nga kum binang song ba kum no bangin kentiu ya kayo kakot leng ba kijing ai jong blay Ublay ula ayegi kikwai ki tempel bagin thum kisansar ki bagin thum lan bagin tresh tom ke jongpi pilayo ban ot ya kita kiji ki jing tresh tom ki jongpi baro kaya sakilang ya kaneka jingpi yo no bu yo Mawnongrim jong kaneka Amlarem government LP school ka building kepala sanction lang ba ka Border Area Department, Hakador Arpusan Lak, Lembaga Special Central Assistance. Operation. Saya singbiang, ya tentang hanya bagi sakhi, ya kajimpu Mawnongrim, ya kaneka Circuit House, hapo ka subdivision jengi kabala sanction lembaga GAD batla pentre kam kala pentre daka PWD building.